jingpule na kitab ba ar jong ki Syiem, ka lynnong kaba 24, ka dkhot kaba 8 haduh ba 17. U Jehoiakhin u la don 18 snem ka rta haba u la long syiem, bad u la synshar lai bnai ha Jerusalem. Ka kyrteng ka kmie jong u ka la long ka Nehushta, ka khun u Elnathan uba na Jerusalem. Bad u la leh ïa kaba sniew ha khmat U Trai thik kumba u la leh u kpa jong u. Ha kata ka por ki pyrton u Nebukhadnesar u syiem ka Babilon u la hiar thma ïa ka Jerusalem, bad ka nongbah ka la shah kerkut. Te u Nebukhadnesar u syiem ka Babilon u la poi sha ka nongbah, katba ki pyrton jong u ki nang kerkut ïa ka. Bad u Jehoiakhin u syiem ka Juda u la aiti ïa lade ha u syiem ka Babilon, ma u bad ka kmie jong u, ki pyrton jong u bad ki bakhraw batri jong u, bad ki nongkitkam ka ïing syiem jong u. U syiem ka Babilon u la ring koidi ïa u ha ka snem kaba phra jong ka jingsynshar jong u, bad u la kit noh ïa baroh ka spah ka phew jong ka ïing U Trai, bad ïa ka spah ka phew jong ka ïing u syiem, bad u la pom lyngkhot lyngkhai ïa baroh ki khiew ki pliang ksiar ha ka templ U Trai, ïa kiba u Solomon u syiem ka Israel u la thaw, kumba U Trai u la ïathuh lypa. U la ring mraw ïa ka Jerusalem baroh, ïa ki bakhraw batri baroh, bad ïa ki rangïaleh bashlur baroh, 10,000 ngut ki koidi, bad ïa baroh ki mistri bad ki kamar. Ym don shuh uba sah lait noh ki briew kiba duk tam jong ka ri. Bad u la ring mraw ïa u Jehoiakhin sha Babilon, ïa ka kmie u syiem, ïa ki tnga u syiem, ïa ki nongkitkam jong u, bad ïa ki riew rangbah baroh jong ka ri. U la ring mraw ïa ki na Jerusalem sha Babilon. Bad u syiem Babilon u la ring mraw sha Babilon baroh ki rangïaleh bashlur, 7,000 ngut, nangta ki mistri bad ki kamar, 1,000 ngut, bad baroh ki long kiba khlaiñ bad kiba bit ban ïaleh thma. Te u syiem ka Babilon u la thung ïa u Mattania, u kñi jong u Jehoiakhin, ban long syiem ha ka jaka jong u, bad u la pynkylla ïa ka kyrteng jong u sha u Sedekia. Ïa ka ktien jong U Trai. Na ka Salm kaba 79. Na ka bynta ka burom ka kyrteng jong me, to pyllait ïa ngi ko Trai. A Blei, ki jaitbynriew ki la hiar thma ïa ki nongpateng jong me. Ki la leh sang ïa ka templ bakhuid jong me. Ki la pynlong ïa ka Jerusalem ka kynton ki jingjot. Ki la ai ki met ïap ki shakri jong me kum ka jingbam ban bsa ïa ki sim ka bneng, bad ïa ka doh ki riewngeit jong me ha ki mrad khlaw ka pyrthei. Na ka bynta ka burom ka kyrteng jong me, to pyllait ïa ngi ko Trai. Ki la theh ïa ka snam jong ki kum ïa ka um sawdong ka Jerusalem. Ym don shuh u ban tep ïa kiba ïap. Ngi la kylla long ka jingshah khynwin ha ki para marjan jong ngi, ka jingrkhie beiñ bad ka jingkren beiñ ha kito kiba don sawdong jong ngi. Sa katno, A Trai, hato men bitar sah? Hato ka jingbitar jaitnud jong me kan thang kum ka ding? Na ka bynta ka burom ka kyrteng jong me, to pyllait ïa ngi ko Trai. Wat kynmaw pyrshah ïa ngi ïa ki jingbymman ba mynshuwa. Ai ba ka jingsngewlem jong me kan wan kloi bad ban ïakynduh ïa ngi, namar ngi la shah pynpohdor haduh katta katta. Na ka bynta ka burom ka kyrteng jong me, to pyllait ïa ngi ko Trai. To ïarap ïa ngi ko Blei Nongpynim jong ngi. Na ka bynta ka burom ka kyrteng jong me, to pyllait ïa ngi bad to map ïa ki pop jong ngi namar ka kyrteng jong me. Na ka bynta ka burom ka kyrteng jong me, to pyllait ïa ngi ko Trai. Ka jingpule na Gospel bakhuid katkum u Mathaios, ka lynnong ba 7, ka dkhot 21 haduh 29. U Jisu u la ong ha la ki synran, ym kat uba ong ha nga, Ko Trai, ko Trai, un rung ha ka hima bneng, hynrei uto keiñ uba leh ïa ka mon u Kpa jong nga uba ha bneng. Ynda poi kata ka sngi, bun kin ïa ong ha nga, Ko Trai, ko Trai, hato ngim shym la ïathuhlypa ha kyrteng jong me, bad beh noh ïa ki ksuid ha kyrteng jong me, bad leh bun ki kam phylla ha kyrteng jong me? Te ngan jubab ïa ki, Ngam ju ithuh ïa phi, khie noh na nga, phi ki nongkam bymman. Namar kata, jar uba sngap ïa kine ki ktien jong nga bad uba leh ïa ki, U long kum u briew uba sian, uba la tei ïa la ka ïing halor mawsiang. Te u slap u la hap, ki wah ki la shlei, bad ki lyer ki la beh, bad ki la paswat ïa kata ka ïing, hynrei kam shym kyllon, namar ba la tei ïa ka halor u mawsiang. Hynrei jar ba ïohsngew kine ki ktien jong nga bad u bym leh ïa ki, u long kum u briew ba bieit uba la tei ïa ka ïing halor shyiap. Te u slap u la hap, ki wah ki la shlei, bad ki lyer ki la beh, bad ki la paswat ïa kata ka ïing, bad ka la khyllem. Bad ka jingjot jong ka, ka la long kaba khraw. Ynda u Jisu u la dep khlei ïa kine ki kyntien, ki paidbah ki la sngewphylla ïa ki jinghikai jong u, naba u la hikai ïa ki kum uba don ka bor ka iktiar, bad ym dei kum ki stad aiñ jong ki. Ka Gospel jong U Trai.